Teng berbanyak ke tempat jirai ke balai sepak sopel saw. Ke tempat jirai balai sepak sopel saw. Nanon kau kat rizkeu tenda bau kerika jing sumja satu lonti lopun beli
kenempat jing rek pasan spa nyop away. Kenempat jing rek pasan spa nyop away. Sajisen ngipun pau kajing sengu ya ublay bala ya lampat yangi akan kajing seng keba kado jang kajing seng sama sinat satngi jangan ka senam keba arjar arpun reu kajing kendo keba arpsau pun pau jipriya sengu bha yaki pastor ki Propostor, kita menbesan, kita khot, kita delegates. Kat kita badang lakban, ya dan hadu kena kajian mit. Ngi sengau kemenru hakane kapor pastor di lengdok
Talak bani dan rekat bani kublai sibun pastor. Pila pelaj ke por ke koror jong pin nak betah ni ke subjek ke bangin siok sengau na pia ke nak mit. Ni pediang sengau haru in men jong pastor. Itu men besan jong kapalang tharlebo. Pastor dilengdo I pej ikmi ya ka balang mi mentidu. De ngis ngau buram sibun ya ka pelaj por jong pi nak betah ke jingi seng. In siok sengau ru ya ka subjek. Haswa bangin ya khmat ke jing syakri ke jong yo blai. In duty khmat blai ke jing duai. Ukpa jong I bhabneng ngai ngu ime kenran. Melai alam melai jong ke jing seng samla nadu ke basrang bat ngila poi mentah ke ke miet ke bakhado ke bangin sepenkut artat ke jing seng. Melai lambet ke jing syakri ke jong I bat ki kam baro. Bat ngidai ngu yame bemedang Penyok ruhangi ya kena kami begin syakrilang ya mekum ni kum kejing seng semasinan. Itu waya play men kerku menyalam ya kena kejing syakri kena kami. Rengkat bat ke subjek jong kapalang kepala bu. Aikan long kejing kerku ke bayo sengau ya ka. Ya lam ke bentah baru ke pini pendem. Isyania agak sangti play ke paduan bawar ke jome. Sim ke buram ni asyame kerteng jisu ngiduai. Amen. Ini ya ruai, ya kecing ruai ke nomor keba arspa ndrupupra, arspa ndrupupra. Bat hadin baladap dengan kecing ruai kumbala penbaik mustar dausau. In saya lam yangi haga papule dengan ketin kecing ublai. Bat panbuti haga kecing ruai. Try to one ban kerku yangi dakabor kecing ai. Kejengker ku kumulaba hangi menta to pensilai. Te atrai mentangi kerpat yu laba hangi to ai. Ngidang ap atrai ngidang ap barok lang to pentemai. Barok kid khot buka keros kejengruai ke nambar ke arspa ndrupa pra. Try to one bunker kuyangi dakapor kaji ai kijing kukum ulapa hangi menta to benslay atrai mentangi kerpa
Suaba ni pendam mau boleh kicing tuai. Ni boleh na ki artli ki benta jung ka ketien ke jong boleh. Ke benengkong kalong na ke kitab jong Daniel. Kelenong ke belai de kot ke ban riu. Ki ketien ki baong kumni. Bat uno ubom dem ne ubom mane en sabret no yaki hagaju kapor ha pedeng kalawading kabalatang rehem. Ka benta ka ba na ka kitab jing pen pau klenong ka ba khat lai ka do khot ka ba khat pra hang ne don ka ta ka jing stat utau bedon ka jing sempang ton ken ya ka jing ken utau marat klau namar ka long ka jing ken ubriu bat kata ka jing ken jong u ka long nriu spa nriu pun nriu to blen kerku ya ka jing pen pule na ka ktien ka jong u ngin pendam mau blai jing tuai kokpa jongi ubah beneng ngi ai ngo ya me ko try hagre ko por ba mela pen la pat yengi bengin don hagre ka jaka ban sekri ban te ke keduan ban sekri ban yaro ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor ka chaume ngi ai ngo ya me ablay ba melong ublay bda ka jing i melong ru ublay ubakan rei ka jing isnai ngi ai ngo ye me ko try ba mela don ring kat bat ngiling ba jo ka sngi baro si sngi na do dang step adu ka clip mat ka ba menta ba da ka por ko try ni don ka jaka ban se kri ye me ko jisu be ni do ai able ba men ya lam ngi do men simba ko o chang me ki baro ki bangin yon pendep ling ba jo ka por kin long de ka jing ya lam ka chang me ni do ai able ba men pen kentang ki do no jangi we ling ba jo ka por bangin yo mat kam tam ki jing ku ki chang me kam tam na ka tien ka ba im ka chang me try jisu be ni don ka por ko try ban sa score ka subject balang ha ka ba Lasanya au sekri berit o jaume ni duai ablay bamen isne bamen don ringkat baru sekri o jaume bagi ai baro ki ba ni yo skaulang baca ka por kan long ka jingkar khu ya ki lang baro bat bangin mi ne ka jing seng ki breu ki bio mat ya ka jingkar khu ka jaume ni duai ro ablay bamen isne men don ringkat ro ablay ngi lang baca ka por oi kam tam bamen kan mau kerpang ya ka jing seng samla ju ka sinan bagi lang la ban ya leng ba ju ka snem ha ka jing yalam men se ba khoi chau me yalam ba don kat ro ban ngilang leng ba ki sngi ki por ki nang sa baro sgo ablay ki jing tuai jing ri ka por ma ki jing tu na baro me sham ki jing em ka ski na bang e ban pan ni ne keteng uji su belong pen em menta bat hala kartaru amen. Kublai shibun ya kajing pule nakatin kajing ublay pada ya kajing dua ublay kurku yangi in ya poi shakawai kabenta tagalong bangin sayo ban lom ya kajing aingo isu komen begidon lightly ki choir naka standing choir jong kanong Sunri Presbytery standing choir Shela Presbytery standing choir Jakrem Pojut Presbytery katba kini ki choir kinang penkre in kum kajing penkre in aya ruwai lang i kajing ruwai kanambar ka arspa arp khandai katparu ya ki oichers bakin don lupa hajan berkat menginang ruwai ya kini kajing ruwai choir ka banengkong kanang wan yang lupa haka stage bakan nambam ya kapor bat hadin ba ladep ban lum yiki jingaingu na sngau bhasibun ban kerpat yai Reverend X Chairman jingi Reverend S Bilungkhoi ben seduai ben kentang yiki jingaingu toyeng ya isya sujisu pisi pais im baneng to kawe lakalama dora ru kham seneng na jingjop lupa yapom munlam inong shun jung baro sejinjat kin yangam baro kidukhat ke jingruai ke nambar ke ba arspa arpo khandai
Yashu Jisu Pishi Pai Simonen Doka Weya Kalama Dora Rukam Shanen Najing Jab Shah Kajing Jab Lupaya Kabur,
melong bakol tam hakmachonga tagyame ngaslia shisha Kalam
jing em sam la ya jing pen ka men sim ki ka sam la ba le ki pen kuslai jing ke ba kya do bren utrai unya jing chao umman jing do jing kermen shakala we pernai I am what do ben sim la pi la re ya ki ino alwe tu pai ha jing duwa don ka bom na hakman buble si por batilo birthday si por batisco marre si qua prai ka dono ken mau kun samla hamba kun kilong leno si bang jong ka men sim ha jing em samla tang chi su bala samla pa shu play kino marwe hakula ya pi un ya she samla bale pipen kuslai chicken pa kya dobren utrai unya jing chao umman jing do jing kermen shakala we pernai I am what do ben sim la pi la re ya ki ino marwe tu pai ha jing duwan don ka bom na hakman buble Ang may trong ki jing kuslai tu yen sam la yat hasen dapat utran ya men sim un ben sopa dan ki ma em man kuple ken shen jing ben what ben kuslai aladin chi su long ka jing kermen sam la bale kipen kuslai chicken pa kya dobren utrai
và lấy cắt ni chinh bom ma chinh ya pran ki chinh yan ya yu ba ho la tau yan tang ki chinh ma Rei hang ta na tem pu ta pu le Chinh le don bo chin still ba ni shi le Ba lei ba mi le đi Bi shun bi tem chin ya ra Ba tu sle to pu kloi yo ba nin ya Ka hok la nang sun jon Chinh still ka la sun shot Ka chinh bom mon ka kring kun u play Ka ti ki chinh jin jan La no ka chinh vi shot Ka chinh ngon ba ka chinh per ta Kam tu sem Ni man ya ka chinh ha Sa shi sin pa Jakum chu kini kisi Hai shu trai un snow jin kwai jong yi Ka hok la nam sun don Jin still ka la sun shot Ka jing bom man ka kring kun ru play Ka te ki jin jin jan La no ka jin vi shot Ka jing un man ka jing She sin pa Habak ko hun man fe mas not Why should play ba jing sim ga sin sha Ka don ka la cha play Juba na playing in Sayopia Ina duai Ablay bokpa jengi papeneng Bolong trai kimet utrai kimen sim ke jongi Nyaingu yame ablay nama kajing iet kata yangi kapamel aitino lo jong kuon belakhamarwe Bat kumni ngilong menta de namar kajing kerku de namar kajing isnai ke jong me ber kajing iet ke jong me kenya ablay Mela kerku yangi ya kajing ron kam jokamet ban kaptam hakano kebenta ba kajing seng sama kajing pisno sep ngi kepenon kam kan longken
nak bentar pen krau ya ko buram ke jong me ngiduai be men kerku ya barok ke bala ya banno sekakam ke jong me han ke jan men yo don ru ke bom don kalat men kerku ki kumju men nyarap ke nyable yangi bangin ang la bas ngau thu ya ke jing kerku ke jong me ke jing im ke jongi bangin ang la ban ai khambun chu sekakam ke jong me baka kam ke jong me kanang krau kanang roi ni duai ro ablai ke jing don kat ke jing kerku ke jong me ya ke jing sakri badang sa jongi han ke jan me kri jong me ubalak penben nak benta ban ai ya ke jing kren lamang dek subjek bakabalang kelabu men kerku men pen kentang yu ablai baki ke barok ke pen krek ke jong u bai so pen skau nak por kan long dak por pada ke jing lam ke jong me ken ablai haka kerteng ke jong jisu ngi duai amen. Kublai Shibun Pastor yaki jing duai naga benta kini ke jing aingo penpau ke jing ai kublai yaki niki kuar barok lai tuli i bom nang ruai kumnga ngi lai skutenat ba lai ruai ba ke kubor kelaban ya per kesur kelaban ya pen rika quality kalong kumjo baro lai tili filai ruai ba kublai Shibun kublai nang kerkhui pi bagi surjing ruai ki jong pi kenda longsha ka jing pen im thamai ye ki mensin ki ba koridor un kerkhu ye ga standing choir jong ka Nongsenri Presbytery standing choir jong ka Shela Presbytery standing choir jong ka Jakrem Phajut Presbytery sa nang minot hagapan sekri yo belai lama ki surjing ruai ki jong pi hagan ni kapor ngin yo ban ya sngap ini ke subject ka baong ki samla Kristan berkibor jong pun septing jong ke perthai la shania ya ni ke subject hai pastor dileng do ala penithu kendiat telah datang tam so penithu hipster kano ko pidan kampan penithu i ya ngap ini ke subjek bakabalang kalabu haswa ba ini ya ngap ini ke subjek kum ke jing penkre ini ya ruai ke jing ruai ke nambar ke lais pa nyopulai berhadin ke jing ruai kerpat pastor dilengdo in sesem ya ka benta ban ai ke jing kren halor kene ke subject yu jisu aban seriem kat baem haperthai dam ai tilut yalade ban sekri tang yublai wan nabneng shene ban wat yengi hibreu uthelot laga jingem karam jungi ban siu baro ki de khot ko bat ko kharas jing ruai kene ban balai spa nyu pulai Ba
pastor iba long inong yalam bat chairman jong ka jing seng samla sinot store kinokit kam jong ka jing seng samla sinot baro ki bedon ha ka Singapore ki pastor ki badon syakamat bat syadin jonga ki balong ki hemmen ki paranong tray bat ladodon le si ki balak hamrang ba ru ki kpa ha ka kam jong ka jing syakri ya ka kam ka jong ublay kita men basan ki balong kinong syarai ha kalengka ka jong utrai bat kum juru ya phi ki dokhat bat ki delegates ngasngeu ban ai ku blai ya phi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong Jesus Christ u balong utrai u jonga u jong phi ka jing ai ku blai ru ka lech ka balang pung sanyang lengba i pastor nongbri ibala khot yanga bangan yadon benta hakani ka jing seng samla sinot ka jong phi hakani ka janmet kublai shibun pastor bat kumjuru ya ka balang bo blai undang kurku ya phi ha ka jingya lenti ka jong phi kum ka balang i pastor i laong bangan pen itu khendiat khonsoj hakani ka por ki ju khot yanga i pastor don ki ba khot yanga i pastor lingdo nga kayeng ka jong imei ka don hajwai bat ngi don satang argot sipara mga bet ihmen i benengkong jonga haus nem arpulai ublay u ibet ban shim no imei bat hauni bana hauni usnem ublalek no utrai uli ibet ban wan shim pat ye ihmen i baar bat ngi don satang argot sipara bat iwei persa bat ilok kiasa haslong bat ngadon iwei ikon kentai bat ngatrai hapo kabalang hami mentru bat kabalang kajonga kadon habalang thalabo haka district thalabo bat haka juai presbytery kani ka presbytery kajongi kadai ka bapya anago to ka presbytery ka barem ka juai ruar presbytery ngatharai kalabiang mo kajing bahabriu kajing sengat pi ngalong kumno pastor chairman ngam kwa ban bat slem than ya kapor kalanang yaj bat ngadon satang san over bantit kalong kumbayalek kriket i pastor lendan ila kren ila tiet lut yeki bol baro bat i pastor nong bri ngatharai ila kharwit yeki 6 ki 4 bat i ayang at satang san over bat ngam tip ngan lek kumno ngan hit ngadei u blinder ngan hit shano ngala ban out koloiru kata kasyong hakajing alam kajong ublay ki para samla kani ka janmit ka bangidon ya ka subject la dingidon hakadi ka jing seng banginwan ban yarke you are in a wrong place balay bang ong kumta kadi ka subject kan penmong ya pi kani ka subject kan pentersan ya pi kani ka subject kan pensingaw si ya pi namar bangi keren ya kajing shisha jong gaktin ka jong ublay henry ha kajing ya lentingin saya poi bakadi ka subject kan ai mensim ya pikum ki kon samla kan ai bor yangi ha kajing ya lenti ka jongi hasla jong kani ka pertai ha kani ka por ka subject ya ka bakabalang kalabu ki samla bat ki bor jing pen shapting jong ka pertai ya kabala pensyong nong rim na kikitab jing penpau kalanong kabakhat lai kadukhat kabakhat pra ya kabay inong pulis dang iladep ban puli nganam puli syu yaki saya puli anda phila poi shikiyeng isem ki jong phi haswa bingin ya chakaktin ka jong ublay tungin ya pendem ha ka jing duwai atu kren bajem not jisu kiktin jong melong umso kibala penmi kajing sok kabadap da jor baro kren atra ingin syashkor melong ublehi amen kumbang alaong baka subject kabalabu kadai kisamla kristan bat kibor jing pensyapting jong kaperthai pensyong nongrem na kitab jing penpau kalanong kabakhat lai kadukhat kabakhat para haswa bengin yayat syakani ka subject kumbajulong ngikwa syuma bantip manu balatho yakini ki kentin manu bala keren yakini ki kentin bat hakanu ko por bala keren yaki
Pi kat kum ka jing thu jong kiriu start lo ong ba ya ka ni ka kitab jing pen pau la tho ya ka da uwei u yones. Don ki ba ong ba udai u yones us apostol la ni unong bot usun ranjong utrai Jesu. Don pat ki ba ong ba uni udai u yones unong itu pau. Don ru ki ba ong ba uni udai uwei ni ki yones ubadai utemen basan ubadai nakabalang nang teh na po Ephesus. Henry haka jingpet ka jongi namar bo uni ukhot eleni upen pau bo udai ujiu ubatip ba ya kaktin ka jong ublay udai unong syarai jong ubangitip ubatip ba syapang ka jinglong ka jingman jong inyaw teli ki balang ki badon he Asia Minor latip yu ba udai uyones bat ki babun ki ngaj ba uni udai uno udai usenran jong uji Yesus Kristus. Latho yakani ke kitab jing penpau hakasnem khandai pusan BC. Baloong bala bantho yaka hake bakut ke jing sanchar jong upat shenero bat hadu ka bakut jong ke jing sanchar ke jong upat sha domination uwei niki patsha jong ke himarum uberunar ba. Haswa bingin yaya shkani ka subject ngi kwa bantip syapang ka e ka jinglong ka jingman jong kani ka sop kani ka jing tho ka konteks ka jongka pi upat sha domination ula persyang dekilat ke lenti barok ban pensange ya ka sur jing sawa jong ka jing yalap ka jong Yohanes syapang ka karteng ka jong Jesu bat ki don ki ba ong kumni bakaladon ka wai kasin ba u ni upat sha domination ula pha ban pentanam ya ka umpniang ho kiu bat ula pha ban wi yo Yohanes hapo jong uniu kiu ubadan kani ko umpniang ka batanam Henry aingo yo blay ba shiu Yohanes shem la mansau shem la shitom ne kani ka jingja Henry ka ei ka basnyo tanat ba uni usyakri jong utrai ulayaine hakaban yalam ya ka kerteng ka jong utrai Jesu kat hadu ka bala penlong ya uni upat sha jong ka himarum domination ba un penrangkang pariu syakandi ka daulanong ka badan hapo Patmos. Para samla ringdor bat nga hakadi ka janmit ya ka ei ka bajia hakadi ka daulanong. Kat ba Yohanes anda habo ulapoi hakadi ka daulanong. Habo ukmit siya beneng uyi ya ka beneng bat ya ka jing itenat ka jongka ya ubnai ya ki klor bat ya ka sngi. Haba upit saudong jong kata ka daulanong ka don ka duriau. Bat haba udem syapo ban pej uyi ya ka khandau bat ya ka daulanong ka bo uyang marway ha kata ka daulanong ka badan ha Patmos bat ka ikabasnyo tenat bahakani kacaka kabakum kani kabamdon briu manu ubayang hakani ka daulanong ba ublay ulajit ban peni ha u Yohanes ya ka jing pla ya ka jing mayan ka ba ublay upeni ha ni usyakri ujongu kumangong ya phi ha ba ukmit syabeneng uyi ya ka sun beneng ha ba upet nakata ka jaka ka ba uyeng ya ki saudong ki saukun uyi penman ya ka duriau bat ya ka jing jeliu bat ya ka jing terong ka jongka ha ba udem uyi ya ka di ka daulanong ka ba udon batang mo hi hakata ka jaka hakata ka jing ipok sniu ka jung kata ka jing ithuk pau ka jung ya ka bala tho ha ka kitab jing pen pau kalanong ka bakhan ar bat ka khot ka bakhat lai kalanong ka bakhan ar bat ka kalanong ka bakhat ar bat ka kalanong ka bakhat lai and ha ba Yohanes ukmit syajarong uyi ya ka beneng ba ka pli ban and ha ba ka pli uyi ya uyak cokor ang gaktin ka jong blay haba upet sa kaduriaw uyi ya uway pat umarat ubawan ban kiw na kaduriaw pat ada hawla pet ya kakandaw ulay ya uway pat umarat ubawan ban kiw na katakakandaw ang kaktin ka jong ublay pikan mau mene bang ong yapi haba upet sa jerong uyi ya kabeneng Henry haba upet mentah ka jing itu pau ka jong uyi ya uyak jokor haba upet
ya kaduriau uyu I yo yak cakar bo uyu I pat yo wei marat klau ubami na kaduriau but ana bo la pech ka khandau ka bo udon uyu I yo wei pat marat klau ubakeu na kata ka khandau but hang ni ngi I yo soitan ya ka jinglong ka jong ka jinglong ka basisha ka jong bo usim ya ka jinglong wei hai lai leni ka trinity kilai ngot hawai uyak cakar umarat ubakiu na kaduriau bat umarat ubakiu na kandau hang ni gisem ya kadur ka jongu kini kecing itu pau ka jongu yones kedai ke kubor na ublai syeke nyautli ki balang ke badan hai Asia Minor bat kumju ru syeke banget ki badan menta hapdeng ka jing syak pensitam ben na ka ka jinget ka jongki bat kumju uru ya kecing hikai ki babakla ki bala jalai ba ki tu kepor ublai leng bau yones ulepin iknang ya kadi kecing itu pau bakan long kecing hikai ya ke banget bakin long ke bayai ne scam ha ka jinget ka jongki wat hapdeng jong kecing tunjuk ke baki hapan ya leng ba kani parok ke bau yones ublai upen pau ya kadi kecing itu pau kadai kacing penpau kacing ya ka bor ya ka buram kacing ha ka perthai barok ka wei but ong kacing ya thu khana len ke history ke ya thu yangi bahadin ba uni upatsha jong ka Rome u domination anha ba ulayap la shimti pat ya kacing sensha da wei upatsha ubaka kerteng kacing udai upatsha nerva bala pelat yo Yones na kata ka dawlanong na kata ka jingrang penrengkang par yo but Yones ulalet pai chef Ephesus but ula syong but ula sa ha kani ganong ba hadu kabakut ka jingem ka jongu kata ka ka background leni ka history jong kani ka jing yatho khana leni ka jingjia ka kitab jong kani ka kitab jing penpau hakani ka subject ki don artli ki ai ki benta ki banghaban ya keren kabaningkong kisamla kristan larangan bu ya kani ka jingkeli hapi kum ki kon samla jong ka sinot sepngi uai usamla leni ka ai ka samla kum no ki define you ngala persyang bon sin ban define ya kani ka kantien but don't pile si ke balayo snow ya ka ai ka banga keren lang ba ki lat ki media ki bangi I henrengan keren biang ya kaju kum kajing penkan mau kabeneng kong lene pikeli ya ki kimi ki pa ki badan ha ka balang hang ni bat ya ki wei pakawai ke long yeng ka long sem ka badan ha pok sinot ko mei ko pa ayu pinan ban ong syapang ki kon samla jong pi lada don lele ki kon samla ki beriu blai kinong pastor ki kon samla ki dai ki sentiu ki skut ki papenphu penpheng ya ka yeng ka sem ngakan mau ya kani bangalek ban keren ha ka wei ka jing seng ha ka wei ka balang bat ngi hab ban yat ka chat bat anda bala poi kala phu ka sep ngilarung ban di sha ha ka yeng ka jong wei temen besan bat kat ki samla ki bayai na khamat ka yeng ka jong itemen besan ngayok sngo beki senrang ki bala dengtai ki bala takjal ki ba penyang yu sno ki ong bet hu hu anah bala bun kita ki ba kenoit kum tangala kali teman besan ngong kamut ayu teman besan katu yong kadai kerukom syani pastor habangi don ya ka khon ka bala dai kaya ya ka ban syongkha ki senrang ki kin I bet kum to samla jong ka sinot sep ngi how to le spi la da don ki bayot tho sing bawat kelet yang amo samla pidai ki sentiu ki skut ki pa penphu penpheng ya ka yang kesam ka bapidon larangan keli ya ka balang ya ki pastor ki badan ha ka di ka chanmit ya phi ki temen basan ki balong ki nong syarai jong ka balang pastor temen basan ki ai ki samla ki babun nangi ngin ya kabur ya ka ai ko mga tho hang ni bagi samla pide ki resort jong ka balang pide ki resort jong ka balang ladangan pai sike imlang ka salang ladangan keli ya orang ba snong jong ka pung sanyang ko orang ba snong ko nang yalam snong pidon banong kumno syapang ki kun samla jong pi kinong bagi kun samla ki de kinong yana menut ban lek kai samla syapung sanyang yo syak syok
namar bekiton ki kon samla ki bayada yaka dong yaka snat ka jongki kadri bat ka jai benriu ka don ban ong kumno syapang jongpi bapi dei ka lawai jong ka jai benriu dei na kani ka daw pi kon samla lada keren pareng tan ru syak keno lada riam krumaru syak keno namar balai pediang ya kani ka bangaong bakar riam ka bej ka ketien ka telit kam syong hangno henry ka syong hanga badapi kum ki samla namar bang manga badapi ngide ke lawai jong ka jat benriu ka fashion industries ka dong banong kumno syapang jong pi kan khot ya pi be pi dai ki model shimla su ya ka tu ka jan ka baremdor ka balawa itanat hang tai hapok police bazar nagam taki temen la su ya ka khnang nagam ta jongpi kum ki khon samla shimla mo wanra ya ka nu ka showroom jong ki sot ki be itanat ki baremdor salong nagam ta ki temen henry nagam ta jonga pat jongpi kum ki khon samla namar balai hakap thmat jong ka fashion industries ngidai ki model but day na kani kadaw ba ububu sosotam utho ye upen yesrim ya kapor ka jinglong samla but kapor liur kapor ka batom kapor ka banyom kapor ka bakaan but hapdeng jong kata ka jinglong ka jingman ka jongi kadi ka subject ka khad ini bagi dante ki bor ka jing pensyapting jong ka pertai yang apa dia pi Kisamla Kristan bat kibor kajing pet syapting jong ka pertai. Kumbangong ya pi bene. Ba utau umarat khalau anda habu ubawan ban kiu naga kendau. Puli ya ke kitab jing penpau kalau nang bakhat lai. Pensyam ya kan dikecing sisa. Ba uye I uyones ya utau marat khalau ubala kiu naga kendau. Ba udon arteli kireng bat kaktin ka jong belai kaya thu yangi ba utak uba u yones u yi udon arteli kireng ke ai kireng ke peni ya ka bor ya ka ikhtiar ka jong uni umarat klau ya ka bala IT ho kadur ka baar ka bo yones u yi u tang bo yi ya ki reng henry u yi ya kadur jong ikon lang brot ka jinglong lui kadur kum ikon lang brot henry nga kwa ban ngin yaj ki perbenget kendiat syadin ngam jukan mau bagi kon lang brot kin don reng Kikon lang berot kim judan reng, kin mi reng daitang ha bakilasan kila rangba kila long samla ba. Dan mau ya kata kejemput kejeng berkat kejong pi arteli kireng kedur kum ikon lang berot, bat kasur kebami na uni umrat klau ubakiu naga kendau. Tien kejong oblai kaya tu ingi bau yones usngau ya kasur kejong uyak cokor. Ki para samla ki badan hakan dikejan mit sengau syapting. Ya kata ka bor kejing pet syapting jong kan dikadkhot ke ai ka bau yones uyi. Ya kadur ka badan arteli kireng. Kadur ka badan ikadur kum ikon langbrot henry habak keren pat kasur kum uyak cokor. Uni umarat ubakiu naga kendau ula pentamengi dakadur ka balai loi ka jongu henry anda haba ula keren ken bangitep ba udai uai bakasur ka jong unong bodoi pat kasur kanong unong syukur hagan ni kajan mit ngakwa ban wanra ye kilai teli ki ai kejing pensyapting joka juk ka bamenta kamtam ki kum ki khon samla namar ba ka subject kam dede ka bangin ya thau than ya kani ka khot henry ka pan nanga bat napi ya ka ke ai ka badon ha kani ka subject ka dei ya ka presence ke jing pensyapting ke bamenta jongka ke ai kita ke jing syapting ke badon ha kani ka perthai ka bamenta ka banengkong ka dei ka jing long mensim
kajing long mensim ke bengi syam menta kipra samla kipadon hakan ni kajanmit dang hakan ni men step ngayo ya kan ni kajing tho na ka wei ka kot ka magopuli syapang ki kon samla ministry to the ministry to the youth of today utang nong tho utho kumni baki samla hakan ni kajuk ngingai lut ya ke ai baro uang kumta baki samla jong kan ni kajuk Gen Z ki ngai lut ya ke ai baro lada kalong ka baki yu ya ke social media lani ke ai ka baki yu ya ke jing ya ki pat ba ki ngai lut kat ka badon ki ngai lut bat kani ka jia namar bala influence tan ya ki daki media shu daki ai ke baki ki yu ha kani kisni le influence ki daki media bat kim nang shu wat ban penyaper kanu ka babha bat kanu ka basniu kanu ka badai kanu ka bamdai bat ka wei pat ka jinglong jong ki khun samla ha kani ka juk kadai baka ai ka bangi kwa kadai ban pauno mentah-mentahi kum magi i mentah ngidon ha kani ka jingbam mo kum magi 2 minutes noodle kanu magi shat kadai ban i no mentah-mentahi bat ka ai ka bangi kwa kadai ban long mentah-mentahi kata kadai ka jinglong ka jong ki samla ha kani ki sngi ka jinghej lut bat ka jing kerki ka mangi i ha ka jing em ka jong ki handai ha pedeng jong ka ni ka jinglong ka bakum ta ka don ru ka jinglong ka jongi ka ba ka ni ka jing tho ka ong ba ka jinglong man sim klem ka tanrai ka jing hikai ka jing rong ri blai ka jing hikai ngi la lut kat ka bangi don bat barok ka ba phala ka dei bet ka jong ublai bat klem da pensyong tanrai bah la da ka dei ne em ka jong blai ngi don ya ka jinglong mensi ya ka jinglong mensim henry ngim don ya ka tanrai ka jinglong riu blai ka ka bangi i ha kini kisngi ka dei ka babun dangi ki samla ngi long ki bri ki ba kenca mensim henry ngim long pat ki bri ki badan ya ka tanrai ka jinglong riu blai bat dei ne ka ni ka dau ba uni yak jakor anda uni ur marat klau haba unwan un penbor yiki briu ban mani ya uyak jakor da ka bale yiki kamba ki kampala kat hadu ban penhiar ya keding na meneng syaka kandau ong ka ketien ka jong blai ka juk jong ka jinglong mensim ka maar ka mengisyam hakani ka juk hakani ka pertai ka mengim ngadai ka juk jong ka technology kandai po persen nangi ki badon hakani ka jaka hakani ka por ka beningkong ka bengin kta marsan wai kani ka jingeseng kamdei ka bengin yo kublai lani bengin ya keren briu nget yang ai kata ka beningkong ka bengin kta ka dei ya ka mobile phone ka jongi bat hadu kata ka jing influence jong ka technology ya ka jing em ka jongi para samla ngimla banlen ya ka jing shisha baka teknologi kala penkeladur ya ka emlang ka salang ya ka ying kesem ka jongi hakini kisngi ka teknologi kala dei ka wei ni ki benta jong ka jing em ka jongi ha ka baman kesngi ka bangi penon kam kala penduna ya ka jinglot kala penstat ya ki kam ki jam ki jongi bat kum jo ru kala pensuk yangi ha ka kam khayi pateng ka thiet ka pet ki kam ki jam kapisa tengka bat wat hadu ka puli ka puthi ngi penan kam ya ka teknologi ngimla banlen ya kata ka jing shisha kam tam ha ka ni ka juk ka bengi syam menta ya ka juk social media kala yarap yang ngi ki babun ki khon samla ngi shania ha ka teknologi ha ka ni kisngi handai ka jing syarkai jongka ka dei anda ha bengila shania tan kawan ra ya ka jing ma sengap ka kabaka ketin ka jong ublai ka keren ha ka kitab jing penpau kalau no ka bakhat lai ka khot ka bakhat sao bat ka bakhat san ko ongkum ni kin thau dur ya utau marat klau ubala yo ya kata ka jing penmong da ka wai lam bat da ka ba yo im penban bala ai boru ubun ai ka mensim ha kata ka dur utau marat klau bakan yo keren un persan mensim hakata ka dur hakata ka blai tau ka bala tau hadu bakan keren ngamong baka teknologi kalong ka basi kalong ka basniu em ki permangat
Henry kejing syapting ke jonga bayok ke teknologi ke alam yangi syaki ke penkrek yangi bangin poi syaki ke bakut jong kejing ke jongi ngila pelut tandi ke por ke jongi ha ke social media ban ke basisha ngila kalalong ke barau jong ke social media ban ke kenrat ke jongka ngi shania ha ke teknologi bania ke bengi shania yeki briu ngi shania yeki briu ha social media da ban yeki briu ke bengi yekendu ha ke pertai ke imlang ke saklang ka don ha social media kam don syu ha ke pertai ke bengi im menta kata ke ke jingkala ke bengi ke jok jong ke teknologi ha ke dikisngi kabenengkong kejingkala kabengi i kejuk kejinglong mensim kabaar kejuk kabengi im kadai kejuk jong ke teknologi kawai pat kejinglong jong ni kejuk kabengi im kadai kejuk jong kejinglong kawai leni kata kejinglong unification kaktin kejong oblai ke thu ingi ke kitab jing penpau kalau nang kabak lai ke dekat kabak nyau ko ong balai hu ya ka bor senchar halor ke jaj bat upai lang bat ka telit bat ka kenja ben riu baro la ai hu ya kata ka bor bo un senchar habangi pet ya ka jinglong ka jingman jo ka perthai I kum bakalayalam syata phi ki perbangen ngi em mentah ha kata ka perthai ka bangi ong ka global village ka jingrong jong ki lomba kimla ban khang lenti yangi wat ki jing jeliu jong ka duriau kimla shu ban penwit yo khon ben riu bo un jam na ka wei ka ri sha ka wei ka ri Kisnong kitau kilayajan kiri kilayajan menta sengap ya kai ka bangathok menta ka Pepsi bat ka Coca-Cola ka badi hari Amerika pila ban yo ya ka hangni hari jungi kisamla kanthai kim penan kam shu ya kai ki bangi yo tang hangni hari jungi hari ki penan kam ya ki make up set ki baki wat ki model ki bakrau ki baremdo jong ka pertai ki penan kam ngia sengap ya ki juk ki jingruai ha ki kampus ki badan ha ki risap ngi bat hang ni ha sorcelong jongi bat nganget hadu hang ni ha kasnong pung ha hadu hang ni ha mairang kum ki jingruai ki jong Justin Bieber bat ki jong ka Ariana Grande ngile im ha kata ka jinglong ka unification ka bengi I hang ni bengilas dang bantur sya kata ka jinglong kawai ke ai kejing pensyapting ke bagi I hakini kisngi ke kejing long mensim kejing influence je ke teknologi pat kejing long kawai jong ke kejuk hakini kisngi bat ke ai ke bagaktin ke jong blai ke yathu yangi hakatu ke dekat ke bakut ba unu ru ubam dan ya uni udak umla bantit leni bandi henry tang de kabadon ya kani kadak bat kata kadak kadai nriu spa nriu pun riu ki parabengai ngam kwa ban kerenjerong than ya kani namar kumba ong uji ke chastetan ledang benjerong than ya kajubab kala ban ai ya kajing hikai bakala leni kala ban yalam bakala yangi henry ngadan ban ong tangkum ni ke comments ko jonga bakani kadai kajing itu pau kajong uyotnes kabo ublai upen I u hakadau lanong hapatamos kini kidak jingkhen kimdai kidak jingkhen kijong ubriu kidai kidak jingkhen kijong ublai lalangi penon kam de kidak jingkhen kijong ubriu ban khen ya kadi jingkhen kijong ublai kala ban wanra ya kajing mensau bat ke ai ka bangam ngai ngadung ke comments tangkum ni baka jingkhen bat ka kerteng ke jong uni barat klau ansa penpau ya ka hakapor ka babiang hakaya ka babiang hakita ke badan ya ka jing start ka jing syampang ka ba ublai daladi unai haki ngimdai ban septing ki para samla yo tau nomor ublai ula de ban sil te yang abadi api da ka muhor ka jongu ladang hidon ya ka sil ka jongu ublai ngimdai ban septing ya ka sil ka jongu barat klau ha ka jing im ka jongi nomor ublai ula shon ya ka syap ka jongu ha ka selang mat baraki kiti ka jongi
dan ngi don ye ka sharp ka jong blai ngim dai ban long ki kristan ke ba shap ting ngi dai ban long pen ban ki kristan ke ba shlor ki samla kristan hapdeng ke jing pen shap ting jong ka perthai kum nungin le bangin yaj hapdeng ke ni ke jing pen shap ting gan wanra arkali kimat ban ngan song kajing khot ka baneng kong yanga bat ya phi kum ki samla ki ba em ha kan ni ka juk ka bangi ngi i ya kajing pen shap ting jong ka perthai ka baneng kong kajing khot yanga ya phi bangi dei ban long ki samla ki bastan kum nungin yo ya kan ni kajing stan kadon ka school kadon ka university ka bangin ya puli ka bangin kre ya ki kot bangin yo ya kan ni kajing stan kadang tangkai way ke university bat kata kadai kajing shap ting yo try kalau kajing stang jong kajing start ya no pi shap ting para samla pi shap ting yo blai ning shap ting yo ni marat klau ubami naga kendau bangin long ki bastan ngan wanra artli kidur naga ketin ka jong blai hagani ka jan mit ka baneng kong bangin long ki bastan ki basian kumu peseng ngim ju singaw tanat ban wan ra ya kadur ka jong peseng nei perbengan kam tam gi shap ting yu peseng hadai pitep ka ka jing phala ka badan peseng ka baneng kong upseng ju khaprep upseng ju khaprep kata ka dei ka jing sian ka jong ka ka bangakwa ban wan ra balananga ban mapingi long ki sam lagi bastat ngihap ban kan mau ya kan digajing shisha young people never blink agajing em gajong pi what you kaprep kabaar kajing long kamamayan gajong upsen gadai bo umdon ka skor henry ka ai ka bu yo sngo kamdei ya kajing sawa kamdei ya ka sound henry ka ai ka bu yo sngo gadai ya ka jingki ya ka vibration kata kidai ki atli ki jing ai ka ba corridor yo psen jubling yo snow ya ka jing sawa leni ya ka jing hala henry yo snow ya ka jing vibrate kilabon than ki jing sawa ki bing yo snow dei samla kristan ki jing hikai ki ba pher ki bing yi ha ki di kisngi kadon kam yangi bangilong ki basian kum ki peseng bangin yo snow ya ka jing sawa henringin yo snow ya ka jingki barala don ka jingki dai ka bakum kata ngapor la ka dai yangi ban pet la ni ka dai yangi bangin atak kum atak upseng ka jinglong ka jing start ban long ki basian kum ki peseng bar ka baar pat ka jinglong jemnot kim ki paro kiba jemnot kum kiparo kaparu kadai kasim kabangitip bagadai kasim jong kajing sok habangi i bakatat ya kini ki artli ki sliding olep ngi ong bagadai kasim jong kajing sok kai kajing long jong kaparu kadon artli ki ai kajing phala jong kanika ka jong kaparu pitip babaro arngut senrang bat kentai kidon haki ya kata kedut ke baki khot ke crop milk leni kedut crop ke bo sendrang ukparu ulak ban psai gi kun bat ke kemiru kala ban psai gi kun sian kum ki psen jamnot kum ki paru kadai ketang ken ke jing khot ya nga bat ya phi kum ki samla ki ba em ha kan ni ke juk ka bangi i ye ke jing shap pen shap ting jok ka perthai na kajing start ngakwa banialam ye kajing but kajing perkhat kajing pisha ka wei pat ka benta kajing khot yang abat ya pi hakani ka sngi ki samla bat ki bor kajing penchap ting jong ka perthai ngi don kam om tam ye kajing start henry ngi don kam ru ye ki samla bengin pat ye kajing shisha hakani ka sngi Apostol Paul ukot i ke banget ke badan ha Efesos bakin deng yo panpo jang ke shisha Efesos kalau nang gaben riu ka khot ka bakat sau
Upan po jong usipay room uday ubarben ba ubalashna ba dekat sni kabarben. Bat kinar kibakhya. Bat hopan po jong usipay room laju pensno ya ka watlam bat yikiway pat kitiar yale ka jongu. Ka jingem ka jong usipay ka syong ho upan po jongu. Bat apostol Paul ukhat ya kibanget kepada Efesus. Tu deng ya upan po jong ka jing shisha. Bat ya kata ha kajeng mut kajeng berkat kajeng pi. Solomon ha ka proverb kajeng kalau nang kabalai kadekat kabalai ukhat bat uang kumneu to te ya kajeng shisha ha u rendang jong me. To te balai mengideng yo kenjri ki samla kan thei balai mengideng yo to loket. Kapan pen iya kajing bahabriu, iya kajing long koridor kajong pi, iya kajing long lui kajong pi, kata kadai kasing kadai fahai jong loket. Bat kawai pat ka identity, habangi ong ban te iya kajing shisha hau rendang jong me, katau ru bengin long ki barau jong kajing shisha. Hakani kajuk jong kajing pensyapting, kadan kam yang abad ia pikum kisamla. Bengin deng yo pan po jong kajing shisha. Bengin te ya kajing shisha. Bengin long ki merau jong kajing shisha. Hakani kismi. Kae than ban im day. Ladang bat ya kajing shisha. Pikan mau ujisu. Hakasengi kasin kabadengkong bat kabakadu kabauyo kendo bat upilat. Kaladon kawai kajing keli, kabau jisu, kabau pilat ukeli yau jisu baruang kei kajing shisha. Bat kadakot kababot kaya tu ba anda hau bola dep ban keli ya kata kajing keli ulami no syabar kelam daap ya kajing jubab kabau jisu unai syapang kajing shisha. Kajing kot yangi kadai bangin deng yau panpo jong kajing shisha bangin long kim berau jong kajing shisha bat kabakado kabato ang tu tho ya kajing shisha hau mau leng keniap kadok nut kajong me. Samla kristan hap deng jong kini kajing pensyapting jong kapertai. Tungin long kisamla kibayeng ha kajing start. Ngin long kisamla ki bapat ya kajing shisha bengin deng ya kajing shisha ngin te ya kajing shisha ban ngin tho ya kajing shisha ha ka do nut kajong ha kajong pi ublay un kurku nagamata ka borom kajong u amen. Kublai sibon store ya kanika kubor ke lepen sengau. Apa deng jungi lupa ke subjek jong kebalang. Yang ngait bun apa deng jungi ke bedan hak kanika por. Layo sibon ki ai. Im hak kanika por ke badan sibon ke jong pan shifting. Dan mereka kubor ke khot yangi ban umlong ki ba shifting dari ban yang scam. Kublai sibon sa litsuk sebab sampai suk sieng. Ublay nang kerku ya ka basa jong kajing sekri jong pi ha ka balang ka pipidan. Benta hinpoi sekawai ka benta ba tagalong kajing kren kublay markaliang. Ha ka basdang ipun pau kajing sengu ya ublay. Uba ladon rangkat yangi kum kajing seng samla sinat. Ka ba ngilami nanong stony hadu begin dia kendu pat hang ni hakabalang pung seniang. Ke benta ke bangah kwa ban ai kublai kalong. Ki nongkit kam ki baya bat lagi jong ki kam kila persyang ban pendep ke hok ke jong ki. Kat bala senei bala wanra ki kam haka rukom ke ba ya bait parenti. Kene kalong ke jing kerku yangi kum ke jing seng sama sinat. Jing khot yangi kalong nginang penut di kapor ke jongi ki kam bala senia yangi nak benta ka kam ublay ke bala tenrong haki terpeng ki batlat buar ke jongi kublay sibun paranong kit kam baro
bat ki secretary jongi committee ki chairman jongi committee hagane kapor ngadon ni kini ki banta ban pensengau ki katu kani ki badai ban penpau kata kalong ya Reverend Isbilong Khoi ex chairman ibala yalam jika sinot baro chisnem il airu jika jingkren lang perang ika team kublai shibun pastor kublai unang kerkhui phi ila yoru yaka division nai pastor ML Maulot along shaga jingker khu yingi kidon ro kiwai ki program kibala pendep hakan ke jing sekri renga kedau kerteng ki nongkren nila yoru yaga jingkren nin kamit nai pastor NF Changpliang pada kapor sifau beje namen step ila yo yaga jingkren pastor London sim ibadang la bani dorang kat badngi hadu kene kapor kublai shibun pastor Akapor si puja steng ila yo yaga jingkren nai Reverend Dr. B.L. Nongbri. Perhakan ni kami ila yo yaga jingkren ni pastor Dilengdo. Kine baro kilong ki kubor ki bala. Ai mensim ki bala pensan yang i saga jinget hau Jesus Christ. Kidon ki wai patru ki bai sim benta. Kanam jar kerteng kinong ruai penramen sem kinong pulis dang baduai ki koyar ki bangila shania ngasuang tang kanis kentien baro ki jing penbait ha program kile sim khia kile pendep hok bat ka ei ka bangingi ang nut kumta kila pendep Nagaliang jong jing seng semua sinot ngin ong e pitang sikenting kublai sibun yang inang ya trailang ya ka basa jong kam ki jongi kano ka kam ka bala benset kata ka de ka hok jongi ban pendep kublai sibun ya kinong pules dang badwai kinong ruai penramen sim bar ki koyar ketopro koyar jong ka balang hangni ka bapdiang bar ka jing seng khna ya along sa ki jingker khu yingi hagan ke jing seng ka benta ka bangakwa ban penpau ke jing ai kublai hagan ke por ka bakham don kam ka dei ya ka balang ka bapdiang yangi ngi kinong kit kam ki pastor ki propostor ki khot ki delegate sebaro ile poi khat sau spa nyau ngot utau khat sau spa nyau ngot baro kidai ki balari la sumar daga balang pungsaniang kiran khandai pho tlitam ki yeng mo ki bala penbit penbiang yengi kilaya trai sitam naga benta jongi ngim sitam ai mengi ki sitam maki Kila penbiang ya kijingdan kam jongi lahaka ying kesem jaka song jaka sa jaka thia jaka dem kabam kadi Kila penbiang ya kijaka long jing seng kumne kum bakalong Kila penbiang ya kijingdan kam wat kijaka yang kaliru penbiang ru kitiar pensawa pat kiwai kijingdan kam Tang sikentin kabangi ngidan ban ong ya kabalang hang ne hapung seniang ngimla su ban su kuliang epi mdan dor bangila ban su kuliang e jing baha jong pi ngangai kumbanga ngamat kumbangi ngimat hakaying kabangi bisa paro kini long kumta kadon tang kane kaban penken mau ya baro ki nongkit kam ki dukhar ki delegates lakalong kum nuru kabalang pungsaniang kalale ka babhatam na kabanta jongi pediang ya kata kinumle ya kanu ka bakimla rai kat ka bakila sen ai kilale ka babhatam te pediang no kanya kata ka baki ka ayangi bat kata ka dai ka jing pediang sngau bha ka bangi ngila pediang naki bat ka bangi don ban pan phai pat siki ya kinaki jing bha baro
tang kawai ka kentin ublay ulang kerku ya kapalang hang ni. Pastor Nomri beri pastor in charge. Abang apa teng ila keluar jingmut ru kap kia ka kam. Ten rei mentai la kam pangat. Mentai la kam pangat. Dalam kumno la job pastor mo pila job. Ni kit bok kit rubiang. Ni da duai ru bo boleh nang kerku pi. Bad ka balang hi baru ko wei. Wat nom seo no men sim jing lut jing sep boleh pun pai. La dom dei mental la shai ru one day dei boleh se pun pai. But ngidan ka jing ai bo boleh jubab ye jing duai jungi. Akan no kono por ka bangi ngidan kam. Nang sungsuk ka balang pung seniang. Ka bala priang sngau bha ka bala khat sngau bha yangi. Tharai kan ke juk don shu pas amit sibet. Borok kilai lek pilot. Mentah kita ngi singan la syai kilai kenja. Te la kataru ngidu wai bo mensim ba khoi jong ke jingkular. Unia sa arangkat bat pi. Ngam kwa wan keren jerong. Kami ke bakriat. Saya kan mau wan duai lem ki jing jong ki para bangai mo wat nam yami jendat. Kata ka jing kerpat jong borok it khot delicates mlong. Pin mi klem duai te smusi te. Wah, tang kata kawai. Mi daga baburu ya ki kentin kerku kurdok iki. Kiru kin pha yangi daga jing kerku kurdok. Kiru kin chongsuk, ngiru kin lechsuk. Ngin sia kendu pat haum yap. Kublai sibun ngakerpat ki dekat delicates barok ki wan sini jing sang. Kat benganang kublai san iban sai ka jing kerana kublai. Tengin ya yang lang bagi dong kublai chongsuk. San kublai sibun filapun biang yang ini adong sedong ublai kurku ke basa jong balang jong pi. Oh to syang no ta. Kublai sibun yakin tin kurku kerdo jakim Reverend Sherman ya kabalang jongi. Ngayang hangne nagaliang jong kabalang manai kublai ya kejing seng samla KGP sinat setmi. Haus nam arajar khat pra de mangai ba ai kublai yang jing seng samla KGP setmi hangne hakju kejaka. Itu ki bodon hatu ka mit kirang kan mau mengenang highlight ba ka jing seng samla KGP sinat setmi kan list kan wan hakamonai presbytery ngeladeb ong min saya pek pinam lagi pani, te sisa siawang, te kalong sisangan nunda, ong Yesus yo sawan biang sekawai pat dengan sengap setang entah. Ngasuya tu hang ni, kapung sanyang ketika short meaning standard spelling. Pung ketika jopung, nyang udai kunyang, sa kamu bam. Jemut ke Jepung, bam kenyang, sa kenyang. Yo pion kene ke pung kepada nang nejan yang seng tak kam day, day di Jepung. Dengan syutu ipi, mensuang neng impat duan jong sinong. Ini baru kita pentor ke besok jing seng menne, datang di Jepung sudah. Begitu satu berkat kita ke Jepung lot. Yang don mentang tay kendet tapi lek mentang ela saya kadang don ke Jepung. Teketu ke Jepung ki ong mensua, kini ki marjan sinong ki benter ki mau nai. Habis ki don kam kono ki wan pam ki Jepung nang ni, ya tan sapna. Nanti ki orang ada ya don kam yang semda ya beriuru mensua mendai pelong stan, ya cenak pep ya wan pam dari Jepung nang ni, ya tan sapna bad ya rakyat nung yap sak jaka pep. Telo don hak wei ke senam, abam ke kenyang. Dan aja ki kenyang, wei kenyang bam na jerong sela, wei kesana po. Jadi yang tak song ke Jepung sa kenyang bam kenyang. Jadi entar kawan ke short meaning, ke standard spelling. Pu ing pung,
S asa ing I a eng nyang pung sanyang teng ya like persperdak ya kaneka balang jungi te kata kadai ba finitip ya kaneka sinong jungi kam dei tu ka pung rido kha dei ka japung mat beki ong lengkot nak tin menchua tel marta kum Reverend Victor ngangam nang ban kren daka ai kublai daka new kus nang hap kren daka old kus te kita gidei ke banga kwa ban pau nek por la thung ye ka balang persutiran jungi hang ne house khat khandai tarik September khat khandai spa prapuar mia don tang chispa nriungut bat khat pratli ki yeng haka history pia I nyopu pra de khat pra mia don chispa nriu san pulai ki kintai san pulai chen rang san pu ar ki ru di khat ar pinru kintai ar pinru chen rang ki bom palong ru di khat san pu sau ngut ar pinyo kintai ar pinyo chen rang ka balang persekutuan Pongsanyang kawan na ka longyeng long sem ka family ka yingling unowa te kita gidei kindet kwa banitu sepang ka sinong Pongsanyang kini ka sinong Pongsanyang kalong ka sinong ka bahe tha he ba tha kini sinong jungi kumalay penpah ke media la ong ba video ni seng sene sedia la ki jan sai men singi belai kabalang kapan bena ba haka singi so ding ki dikhat ki diliket jong ke jing sang samla ke ji business sem ni kinwan haka ne balang jongi utha na du kamit singi basau ula lek chinang piawan hang ne braste phimyo I tha shu ngolwa lek chinang defni lek pai me pila sai unwan kan nyom byang yangi hang ne no tha ulek ta te amarula septieng ye pi sam ki samla sinat tu hab lek pai sinong la sai le leng me pi un sawan ye kernyom yang bat ngi hang ne te pimye I tha te kita gi dei ye bang shi thu ye pi ya kan ke sinong jongi hang ni te kidon mo ba ki jing ai khu blei na ka leng jong balang tu I Reverend Sherman ni la pan pau sai la ai ka jing khu blei na ka sinong jongi te na ka leng jongi ka balang ru ngi si pan pau ya kini ki ba ya don bentalang ha ka ne ka jing pan kre sinot hang ni nung ko ngai so banai khu blei ya ka ne ka office jong DC mai rang ang tei nadu bakila pen kabangila pentep bakan don ka dek jing seng sinot hang ne ka balang jongi kila don ye komiti pen kre sinot te kun ta hak lor ka jing pen bek jong ki kala long kumne kumakalong ting ha bai khu blei ye ki namar ba kila sim kia ya ka ne ka benta tingai khu blei ni ki department ki bron po jong ka mairang east and west nadu ka piludi PHE ke police department MCL ka fire brigade bat ka middle camp kina baru kia trekam lang ban ngi hang ne tingai khu blei ki ba kila pendap lag jong ka kamram bat nang ta bat ngi aban khu blei ru imat bangi pidang sinot hang ne te dei tang mangi ka balang le nadu chief minister deputy chief minister kiliawan non mentalem ban ngi hang ne hang ta ye ba men ba lendo de we mele jong ka mairang de minister jong powal an otari sosus jong sarkar Meghalaya ai ko blai ru ba sakliar warjri de we mele jong ka motharisan I blarun talem ban ngi hang ne ya iba ikotor nongrang beru MDC jong ka mairang iba le don mentabat ngi iba power soklet MDC jong ka motharisan ima iru ilawan don mentalem bat ngi ngai ku bleru ye Dr. Bonus Elnung beru ek MLA MDC jong ka mairang bat beru principal jong ka khasau pra
Tikine baru kiliwan ai kublai yang ni, kiliwan yarap lem yang ni. Nah lagi jong ki benta. Yu iba kitu ki bos sao. Kidai ki jong khas sao pra. Ki bulan ya waram man ket ya ki dikot ki diket hai ki jeka ki ba kham dingai. Kita ki ngai kublai jungi. Ngai kublai ru ya ki sorda chinong ki don adu khas sao tili ki chinong. Banjir ke teng kelak jerong pelat. Baru kau ki manu klau mak lajan lut ke wan rap lemengi. Ki don kini ki volunteer ki beli rap lek sinong ki wan sini ki jingseng. Te dei nomor kata ngan meneng nang keli ki polis ong kalong kumno menta kana ki jingseng sinot hang nek yong. Sub hajai jai yong. Chumyo put bisir. Nomor kam chumdon ka blok. Nomor bawan yeseng sini mat kim chumyo ra kali ki wan nak kejat. Te wan nak kejat te kumnon blok mar ke blok te kedai kali, buru tunum blok. Te imat kidai kata kadau kilong ba, kajing suk ba kena kajing seng sinot hang ne. Neng ngomong try, kalau benda ke barit pitrai, mendon bawan jing seng, mendon blok mo. Te nyias don hang ne tinggi miu I kalong gumno. Te matangi ai kublai, ya kabalang tolik hang ne pusanyang. Jineru, kila ya don betalam bat ngi kabalang hang ne. Ha ka bagi ya siam lang ki sedikit jungi ka balang perserian hang ne hapung sanyang. Ngai ko bleiru ya ki ne ki trai jaka trai kendo ki bala ya sya subha yang ka balang. Ban durut yak to ka jaka ka bagi rap ki riang ru da ka bordesa. Te ngai ba tipkin daladap nang ne tipkin ong kumno tip yang ni. Ka tu ka baat ka batem ramadan lut. Te koi ka liang la yo nong ka liang pa la du nong. Te ka ne kalong ka kabangya trelang nam ta ka ne ka jingseng sinot ha ka ne ka balang ka jungi hang ne te ngi ai kublai ru ya ki ne ki samla ane ya ka jingseng samla mo nai persvitri ada ngala ong da ka ka kentin la benong ka big of tang go to jingseng samla mo nai persvitri. Kuma pio I kumne kadai ka ti jong ka jing seng samla monai persvitri. Imat kene ka jing seng samla monai persvitri ka thon ka I ya pi ka jing seng samla ke jepisno semni. Amar kata kat pi pai sene sedin jong aro kidon kila mali kidon ki bajeng ki balang pat ki bejrong itu baru kadai jong ka mati jong ka jing seng samla monai persvitri ane ka pendal jer mentaru kadai ka jingnya rap jong ka monai pres jing seng samla monai persvitri kine baru kidai ke biya trelang nak mata kane ka kam hang ne ngai kublai ya ka balang presbyterian thlong ka balang nong tliu presbyteri ka balano senyang ya kane ka balang jungi Menam ya tu, ya no da eng sia tip tang mangi perbalang. Ngai kublairu ya Reverend El Nungrut, Reverend Sidingan. Kibele tre bat ketiam jumki, kibele tre borba iki bor benajrong. Te pidi kwa tip sia lang perlok bat ikin sia tu ya kata. Ile kumno, hadu ba kita pelong ya kene sinot ka ba sutenat ka kemen ni pi samla ki wan hang ne tenga ino api pa kita baru de maki bat ka tim jong I ki ba sumla ino ya kane ka balang jong ma ki tip ba kane ka balang jong I kalong ka padang rit ka rit tang ba ka kam ka kra te kata ka de nomor ba ka de ka jinya rablam jong pi yuwe ya ka benta ai kublai ya ki pastor nong kren itu kibala don ha program jeng sinat te baro ngatrai kum tuli sngau nomong isu namar ka jing kublai ka ba ya ki ba menem sngi la de ga ai kum tu bala adi pastor te kane ka jing kublai jong hanek por kalong tang ya pi bi don tang ne te da pi le chinong saya tu khana ba begitu ki bomwan kin sasu benut
Ngi ai khub lei klam jer keteng ya baro kibele don benta hakane ke jing seng sinot jong yang ni ngimla ban jer keteng iktu baro ring ai khub lei kelang kelum lang ikti baro kat ke ba kibele don benta ni kumlong ba baro kia don benta ya kane kita su I cisha ya kane balang jongi nomar ba kisu ba idang rit mari ki barit bor ki chat su tenap mi ki kulung tentang ki I ki ya su tenap ha te mat ngiru hang nei mat ki su kulung ha ten mat ki I baro ki wan kia senok tilang te kine ki long ki bang pen pau na leng jongi ke balang te ki don sibun ki ai tang ba se kendu biang la demi kendu rom lei tang ba sana ya kendu ai por ki banwan te ha kene ke por na kerpat ya ki perbangek na kaleng ke balang kat bangan ai kublei ya I Reverend Sherman kin ya pen pau de bayang pat in pedang ru ya ka an balok ka bangan sa ai tang kerpat ya ke balang kin sobha ban ya yang pat ngan ai kublei pat ngadon ru pat ka an balok an ai to kublei shibun to kum to thai la biang ma ni ya pislang chu te ha da por pat to si kun samla nang don de jirai te me ki tip kin le kum no ngam tip te ka ai sene a ke pat kin le e bran kam te kublei shibun sana ya le suk la sai ni shibir ru kam le le to kublei
Hawai kublai biang seksen yang balang mo lai ne kejing ruai kublai. Kublai sibune kejing ruai jong pi. Endai kapor kam sya yang iban jong sa mo lagi jong kikam kejam ni lai. Jaj badai kejing seng samla ngasong nang jong sup si imtip sengi mo. Ngini osngeu jing penbanan kesinot dan syuk tengah balang. Nangis lalut hi, tambah selama melapi bansurkan tas kentian kan, macam mana? Batu kalong bah, nam taja pi kisah jar saus pak nyungut, ngalak doahi, mau beli sumare pi, hakin diki armiat laiski kumo sumare beli jonah apa dokha, haji siang nak buat kawan jerit. Buat doktor bikin nurse, thank you. Mungkin pasti menurut. Melingkong tapi tiap kadang kalau orang kalau ia mungkin kebalang arif saut likis nam. Anak ino jenglong jokan dia kecakahan dia. Kewadah ni kalau hash bah, kasami skor, kasami kemud, kejat ru. Dan dia boleh aku kui pi. Misalnya kanu ke bas niu. Piawan ia bagi asirais. Mau armiat lagi, telit nang ni dak jusuk, ya fibrok ni kedekam, bad ya kita kapil dikit, saja saus pak nyongot. Kalau si bun ni kejeng duai, kebab duai, haki yang sistem pisah, maka kalau kejeng ku yang kebalang, bagi nang ya siaprang, haki por baru keberangwan, mulai kerku ipi, tentang berom juga, amen. Di kejepatip kalau bah, lasai step. Ngakerpat ya ki dekat komiti Jakbalang kisabhaban dan hapoka bersih mania kapua prab James step kindan kikam dibangin yawan penbaik dia kerpat ru ya ki rangba jong kebalang barok kawai kinya poi hang ni pok pandal kapor nyobu James step masin dia ki khir sabuji nyobu ji abjang ha de kinya poi hang ni nyobu James step ingin yo banyak pendep ini kikam badan hang ni pok pandal kebeli sibun saban Ta saya kenwa itu jipin benawa balang. Inilah poi sikabakut jeng sekri jengi yoblai. In penwai no ya kena jeng seng ngin sia kendu pat hakabalang umiap. Arajar arpunyau. Daga jingruai kan nambar ke Reus pa arpoi. Ngakwa ban long sipai hapo kalamali. Ngan kongus yu Jisu utrai bakali. Nasim ke jingking atiar bala banda yanga. Menganya long sirta usipai ubabha. Barawi dekhot berkakaros jingruai kan nambar ke Reus pa arpoi. Waman long usipai hapo kalamali dan fokus yu Jisu utrai ubahakli dan sim ka jingking atya
bên đêm trai bà pa tôi sống bát na cả bar em cả thôn mà and the white hagari jing shan ngan sông hà la cả kat bangka nang chung kat ma tolong kaja kare ai boyang ban yai ne ban yang ro lem da ki de anda kut ka ching le ka ching im ro la wa ngan yo shong tan shin chu nam hari ka ching suk chai rai ba pa go shong ba na ka bar em ka thoma anda wai ha ka ri jing shan ngan shong ha la ka Ngeni doai. Ablay babha. Iaingu iame kokundran. Malay alam laga jong jing sing samla nadu kamit soding. Hadu kane kamit ke pementa. Ila pankot di kajing syakri kajing pendon burom kajing ngiyame hakane kamit. Insalit paino silagi jong kijing kisam. Iduaya blay menyalam laga jong jing sing samla. Luki nongkit kam ki komiti baro. Ikam ki jong me kinyai bet hapo jong kesnam. Yaingu ia me ablay melakar khu ika balang hang ne apung senyang. Bala khot sngau bha ki bala pediang sngau bha yangi. Ngimdon ben su keliang yaki. Iduaya ablay menyalam menkar khu ika basak jong iam bagi lenti ke jong ki. Ket mau kinong syarai jong kebalang nadu pastor temen san. Ibadan ke jingkit ke bakhia ban penyasya prang ke kam ke jong mehapo kebalang. Kerku yaki halakasngi. Ket mau ya ke wei pa ke wei kerempe yang stan. Baya don benta hakan ke jing syakri lengba ke jing besabat pendap yaki kun ka jing semasnat sengi. Hoy don ru ki bom syam leyo kalad ban le kumta. Iduaya blay men penyo ki ju ki jing kerku. Mende jingo isnei ka wei pa ka wei keremping stan. Mendamen keru ya ka wei pa ka wei ka mensim ka pakordor. Bahadin bala wai ka ni ka jing seng. Bat ki sengi badang sa jung ka jing im ka jong ki. Kintamat ki jing ai bo baha ki jong me ka nyablay. Ha ka jing im ka jong ki. In select paino silagi jong ki jing sem. Iduai au blay menyalam pengin poisuk segi jaka baharo. Oh ngiduai ru bagi jing suk jing kemen kandon rengkat lembar ke balang hang ni. Haga bawai jong ni jing seng ke jongi. Iduai au blay men kerku ya baro ki kam ki bengla pendap bagi jing sekri baharo. Daga jing ai utrai jong Yesus Kristus. Jing ublay ukpa na bom jukot. Ubam syum la benot ya khon ban suspa yangi. Kajing slop ka jong mensim ba khoj boyai pentengen boyai pensaj bor bar boyai alam yangi halak sengi. Kajing suk jong kilai hawai boy kilai hawai ublay papalat jing sempang baro. Kan ri jai jai. Ya kabalang hang ni. Ya kasih jantia presbyterian sinat sepni jing seng samla. Bangat kita syakri kita ken mau ya mea setelup ke pertai. Naduk menta bat halakar taru. Amen. Lakerpat ek kuaya jang balang kesuhaban absyua kendiat. Kuaya jang balang suhaban ab kendiat dan kamen pendap.
Lakerpat yigine ki koyar ki baai ha ki janmit kin sngob ha ban lej biang ha ki jo ki ye